kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Profesor Badablin War kabalayo pediang ya kakus nampat masyari. Kalaong bakarukom speldak bat hok tin khasi, kamdei ban syakta namar karukom tho ha social media. Ka Profesor War kalapen pau yakane, habayakren bat unong san hima, banyo ya kisembok perkhat bat jengmut naka kum kariu syampang. Hakaliang katho bat puli khasi, hakane ka jella khamtam karukom kren bat tho ya kaktin khasi hakane ka juk bamenta. Ka Profesor War kalayop diang ya kekhus nampat masyri menta usnem kum kaji ithu ka sorkar India ya ka jingno senyang jongka hakaliang katho katar hakane ka jella. Ka khus nampat masyri kadai ka khus nam ka basau na pedang ki khus nam bakrau he India. Hadian ka Bharat Ratna Padma Vibhushan bat Padma Bhushan. Kabalaju aiman usnem da ka sorkar India Shakiriu Paukmat kibala no senyang haki benta baper. Kabaya day berkani ka Padma Shri ka ni ka khusnam ka banglayo ban priang na ka Ministry of Home Affairs kila patip yang but ngadap da ka jismo ka bakra ngadap ka jismo ni kong yoble ngadap ka jismo na ka bantai baro kitu gi badan bentah ka ban jiet ya ka ni ka kirteng ka jonga namar habanga yo ek ni ka award layatho shai kadam dagi officials jong ka Ministry of Home Affairs bagani ka award la aiknang da nakadaw la pensyong nurem halor ke jitre ke jonga haga ketien kasi hoi hakikat tu ani ketien ki jongi riulo jonga nega than chine kindiat teli ndegam dei abashibun kindiat teli ngalatre ndega bobon ke jitre ke jonga hi ke dei halor ka ketien ka literature ba ka culture jong ki kasi Habakali syapang ka jinghiar karukam kren ya kaktin khasi bat rukom tho bat speldang khamtam karukom tho bat speldak hakiren san pathai jingtem kum ha Facebook, WhatsApp bat kiwe. Ka Profesor War kalaong, kat kum ka jingyat kapor, bat ka jingwan ka social media. Kadon ka jingkata ha kurukom pendan kam yaki kentien, bat ya kurukom speldang, haba pendan kam yaki kentien. Namar kadai hi shibenta ka baki breu ki persang banyak keren ni ai jingtem, leng ba ka social media. Tang ba kamla ban long ba on tho ni speldak kat baman haba tho bat pendan kam yaki kentien ha ka tho ka puli. Ka Profesor War ka nget ru ba ka ei ka ba tho kulmar ha social media kanom kta ya ka ru kom puli kenno bat speldak yaki kentien ki badai shisha ban pendan kam haba tho. Ka Profesor War ka pen inuk saru ya ka ktin pareng ha ka baki bun ki khep baki vowel ki ja Henry ki don tang ki consonant. Ka Profesor War kalapen pauru ke ei ka bagi tho bat pendan kam yaki kentien ha social media kaya pher na ke ei ka batho bat puli hakikat khubor ni lat pathai khubor ha ka ba karukom tho ka long ka baben habakali syapang ka jing pendan kam bha yaki dak tho khasi kum uyi baduen ka kubor baki don ki kentien ki baki breu kim pendan kam bha yaki ni ki dak tho khasi ki ba penya hap habakenno yaki kentien kumta ka kentu ya baro bantho bat bu bet bu renti yaki dak tho khasi nado uyi bat uen bat kiwe kidak bat ban spell dak bha yaki kentien ka Profesor War kalaong ba udak en udairu ubaju pendan kam hakaktin Spanish bat udak ji hakaktin German larpi ya biang kindiat ya ka history jong ni ka rukom jingmi jong ki dak tho aktin khasiru kini kilong ki dak tho ki bami hadian de ngan syot hu epi mo kini ki dak tho ki wigiwe ki baladon lupa ki baladon haki babun ki jai ktian ha perthai mo de uyi ba u enya ga jing shisha ga de hadian ba kinong tho khasti glam ni chkhman kil terwa kum uhar murai ding do ha ga kot khubor ka jugula dangam bakla ki de hisem khat news ba propum ye nak kermen bangan baklang ni ndrei kinong tho kum ki jong uhar murai ding do ka ni chkhman ban pedi ka jing don jong kini jing don kam bangin yo kini gi akli ki dak tho uyi bu en tang ba ngim de ban song thu bakla ba kini kilong ki dak tho bangi siam tang aktin khasti u en yudan ha ka ktin ku ktin Spanish hasta mañana ang kidan gini ki jai ktin mo to uyi te baki penan kam kum ha ka ktin German ban penwan ki kat tu ani ki sawa ki baki kidan ka long particular ktin sa ya ka ktin German tiga ka bangi i ka long ba ka de tang mentale le khantam ha bangi penan kam ka computer kam de ge ki ba e hagi por memsya ka bapnan kam ya ya ka typewriter kalong gajing sisya ka bangin yo akiti dak mo uji bu en re menta ka computer kam dang kai kam dong kai ka kalong ka pasuk ha ka sulong tang bangin pen meni ni la dia ban pendan kam renti ya uji badi un ha ka kom spell dak ka
Kong ngi haban sung thu ya kejing ya jong kapor bat kejing mi jong social media kata amde tang ya ketien kasi kata I ketien English kata ki we ki jai ketien ru ki balong ki blas scam ha ki balong well established re kejing mi jong social media kata he kat tu kan ni ha ka bede bat kini ki karukom spell dang ha karukom penen kami ketien bat kum ta ter kadon kejing kata Andre kumbang i ka kumbalong lem haki we ki jaka we ki jai ketien ru ni ya lang kaya ya lang kan ni kapatid jong social media pim lang ban sange bat kap dei ron ban sange kadi ka benta ka ba ki we pat ki inong kren jong kaktin kasi ki persang ban ki communicate lani ki ai ka jing su ka jing tip ka jing snow jong ki ka igro kom perkhat ka jong ki de Henry kata pada kumba kalong lem kumangalong ipi aku ada kini ki jai ktien ki plus kem baru kam kata pada kini ka ru ka tho ka puli ka bede pada ha ka puli ka puthi ki jong kan ni sahi ka English reply ki babon ki bawal skija ki bami ki ditang ki consonant kalong kum tahi apa nong ko jai ti ndai kan ni pada kumbang ai kaya ya laka jong kepada ya ke social media ndai kepada pada ha ka bede ka puli puthi kham tame pat kum joru ada kini ki print media ma i kam sim dak ta tham ma hadu mentang i ha ka bede bat kan ki kot khubor mu ki bami ki tin kasi ma i bakar kum spell dak to jong ki kaya ini ai kumbaka julong te nginum la bangin pinsang ya nginum la ban ong ba kinum don kindon tambangin hap ne ya ringkat ka juga jitre jong ke social media ba ka jitre jong ka tho ka puli pa de ka bede kham tam e ka puli Kani kanong hikai ha school ba North Eastern Hill University kabenra pa kakten khasi kaladon hok ban yo jing itho bat ka kermen baha kapor kabade kakten khasi kan yo rong hapo ka khernet bapra jong kariti senchar kari India Kani ka jingi ki ban yo ban penrung ya kakten khasi hapo ka khernet bapra jong kariti senchar kari India kalong ka blaslem layak Islam kalau ke jingtre ke ba layak renti lang nama pilai i wat daga legislative assembly juga jela ke jong iro kila pass ka resolution bag ngin yo ban pendrung ya kani nga snutho na ha bang yo ban ya dan ke interaction mo bang kren bat kini ki badan benda kini nong sencha authorities mo bede bat kani ki kaktir kasi kalau go na ki bulan lupa ka list kawai ni bulan lupa ka list jang ba kalau ba kidang pun ba kitien hakari India ki ba makiru ki kwa kumju ban yo ban pendrung hapo ka khnit ko prajong ka reticensya kawai ka bangai I ka ba ai ka dak jong jing termen kalong ba kas ki ka ni ka ban pendrung ha ka khnit ko pra nga trai ko baro ngiatim ka dehi by an act of parliament ka dehi tang ka thia dor ba tho agi ko delhi ka balaban ya ka ka recognition ban pendrung ya kaneka ktien khasila ni kanun ko jai ktien kaneka act of parliament de hado haki di kisdem ki bala dep 4 judan menuru banra ya ka ktien khasi hapo parliament ta kalong ke jing shisha 4 dan menuru ban wat ban keren ru sulong tang kendiat ko susah led ak por ka jong I ba PR kendiat la dengan bakal ko bilang de ke 4 rum ya 4 judan bakren kadi kasien ka beningkong ka bangai I ha ka vote of thanks ka last parliamentary session angatari na ka media ro KPE kane ha ka ba ningkong iba WR Kharluki hapo garaja sabha ila keren mo ikeren ni kane iong ba kaktin khasi bat kaktin garu la kunu gi di bandung I hab ni trilang khasi ba garu ki gi arli ki jai kitin jong ki kunhun benri ba bon tam ha ka jella ka jongi ngilong ru ki traisinong jong ni ka jella ka jongi te ka jing dawa kalong rengkat ba khasi rengkat ka garu te ha ka be dei ba kaktin khasi bat kaktin garu ni ba ki deki MP beron wad raja sabha bat juri agatha sangma hapo lok sabha ka vote of thanks ke jong iru la keren da ka ba snow ha ka haki nong sensyar po in apo ga ya ka sarkar India bakin perkhat no ya kan ni namar ngilale san post nem kum ga jella bat kum ga jella ngilong ki bam padon pade ka ktien ko bla itu da kari bat hakoi ka liang ka jingkren ka jong I ngasrungu ya bai ilap raru ya ka kerteng ka jonga balada ka sarkar India kalala ban ai ya ka award aku manga ka brio ka batri ka kanu hikai ka batri ka research scholar ka batri betang halor jong ka kasi bala ai ru ya kani ka award ya kani kusna halor ka jingtre jonga ya ka kasi de namar kata ka dawi akatha sang maru I badan buram I badi MP mo hapo lok sabha ila kren ya kani baka ni ka jing ai kusna yang na ka bentakan ka jingtre ka jonga ka kasi galong ka jing pil syai kedap bat kari India bayar kala itu ya ka ktien kasi gawai na ki jai ktien ki badan hari India
Henry kalinti kadang don tang kumalaban ang kadang don tang kalinti na marba kata kasulong tang kajingkren kajungki kung ka vote of thanks hapo parliament Henry ngikirmen na marka jing sedang kalau don ban ngikirmen ba hakapor ke babiang ha bakapor kala ibha ban yo ru ya kajingkersya ni babun ki pat ki MP ngam arta tien bakini ki MP ki jongi kin ra ya kanega issue kin ra ya kanega ban penrung ya kanega bil hapo parliament ban ngadon ru kajingkermen ba kasur kal India le si haka takapor kan la kin ban ai ni ka jing itu ban penrung sendan no e ka tin kasi ko ka knet ko pra ju bari ti si sha ju